Ya roi trying adap de jing kemen sa isien de por ka bangan yo bat keren bat pi leng ba ga tien ga jong vlay. Bat ngai ngo yo vlay. Bo ye je pi bat keren ye pi. U ya slok bat pi. Bat udan ban le ru shibun ki kamba. Haga jim ga jong pi u ne u vlay ba ngi shakri u de u vlay jo ki kamba. Ne u vlay ba ngi shakri u de u vlay jo ki kam ki ba kraw ki ba pla. Namaru kraw haga jing ba. U kraw haga ta ga jing le ki jong u kraw ban isnai u kraw ban map ba ulong ro ba kraw ban pen yang i we pi we ngai ngo yu blai ga ski ga ba man ta ban ngai awa phi sha skor beng ga tien ga jong blai ga ski ba ngai ga tien ga jong blai ga long jinger khu ya phi i we pi we baro kum ngala ong ya phi ha ga tayo ni kran chapang ga jing slok manin ngi dap ni kran chapang ga jing slok jong ga jing em man ta ga ski ngi kran pat ka pon ga ba ar ga long ka jing slok jong ka jing kemen ka jing slok jong ka jing kemen haba ki kemi ki kpa kam tam ki kemi mo ki akindu ye ki perlok ki jong ki hoi arsna mental adon lockdown mji kendu shu namar ba la khang lut ki school ge haba la play ki school mentang ye kendu bia ki ki perlok ki barem ki jong badai tang ye kendu ba ngia sngotanat ngia kendu agi dukan sha ngia di sha ngia le kemen ngia thu khana ngia rki ngi kemen namar ba arsnam ta klam ye kendu ani kat no haba ya kendu biang mentah sisa kawan ra sya ke jing kemen badai yang tang ka abanong ifi pleng haba don ke jing slok ka don ke jing kemen haga jing sa marwei te sisa ka don ka jing su duka men sim ke jing sngo ken ja ke jing sngo marwei bat ngai ngo yu blai ka ni ka sngi ka mentah pleng ni u blai u bangi syakri ru u dei u blai ba sngo bang ban ya slok bat ngi bat ha kata ka jing slok bat u ngi don ru ya kata ka jing kemen ken amtang bengi slok para brio hendrai ngi slok sunan bat ublai bat uba sngo thu bha ya kani ude u David u sngo thu bha ya kata ka jing slok ka jong u bat ublai namar u ong ngi ki kentien na ka sam ka ba arpu nyo ni ka khot ka ba saw ong ya kani ka we ngalak terpat no try ya kata ngan yai wat bangan yo shong ka yeng utrai baro kisngi kerta jonga ya ka ban khmi ya ka jing itnat utrai bat ban ya keli ha ka temple ga jong u wong ya kani ka wei nga kirpat no try ya kani ka wei nga yai wat bagata kalong bangan yo ban shong ha ka yeng ga jong try junom ban le yu ban khmi ya kata ka jing itnat ga jong try bat ban ya slok ru ha kata ka temple ga jong u ban ya keli ha kata ka temple ga jong u ban ya kren ha kata ka temple ga jong ka ba mot ha ka jing don ga jong blai ka don ka jing slok baru David usung thu ye gane goi ha u blai ula thung u bon long sim jong ki Israel hendrai uang kani ke jinglong sim jong a kam long e ru em ladanga shu imsa ha gane ga perthai ban shu long sim sa jong ka perthai uang ngakwa tang ye gane goi uang bat ba kata u plin na ka sam ko ba prapusa ko ne ga khat bi shi po na ba shisngi ha ki plau jong me ka khambha ban ke shi hajar nga kham so ba ban ap jing khang ka ying ublei jonga ban ya ka ba shong ne ha ke ying jan ka jing bamman wong la dang adon ha ka ni ka perthai ka dei tang ha ka jing bamman suda ka dei tang ka ying jan kam dei ka ying paki dulan ka ni ka ying ka ni ka perthai ka ni ka do ka bangang adon ka ni ka burom ba ken jabril ka bangang adon ka dei tang ka ying jan ka bam la ban ne islam tadei ta ukwa wong banga kwa ban shong ha ka ying ka jong me usung thu ba ha ka ying ka jong blei ka don ka ta ka jing scam kabalong permanen. Beruang ladang adi usim jog ni ka perthai ka ditang sipor kata. Ladang adi usim jog hima Israel ngada walu di usim ba kraw no onoro. Kata ka jing kraw jong ka long tang sibet. Uang akwa bandan ha ka yeng ka jong metrai. Ha ka temple ka jong me ia ka bangan yo ban ya slok ban me ngai yo ban ya keli jing keli bat me ngan yo ban ya kren bat me wong nawar nga sngu thu ia ka ni. Ladang adon tang sisngi bat me ha ka temple ka jong me. Kata kala biang yang ban ya ka bang adon syajar snam makani ka perthai namar ladang idon wong ladang adon tang si sngiru ngasngo kumba kala dai si hajar snam kan ngasngo si sha kumba kala long syajar snam ladang ayo ru tang ita iba si sngi bat me wong ladang adon ha ka perthai ladang dai si hajar snam ru kam don jimen to yang ladang ayo tang si sngi bat me ru kala biang yang barnganget ya kata ladang i don ha ka presence ka jong blai ni haban shong baru blai shabam jikut
Haban ruai ban yaro ya kerteng ke jong nganget lada kata ka jingdon ka jongi bo blay ka long boring kumnungin ya pelut por bat de ki hajar syabam jukut dak ki hajar senam dengan semua tu yang ni kawai pelang ladangi don ha ka presence ka jong blay ngi klet no ya ki aka jong ni ka do ngi klet no aka jong ni ka perthai namar habang idon ha ngi i ka jing crowd jong ngi i ka ta ka jing tenat ka jong ngi i ta ka jing bahabreu ka jong baga mensim jong i ka kende hado kata Waktu David orang ngam kuat ban sulong tang usim jong ni ke yeng jan. Usim jong ni ke perthai. Ndel tang long tang shokidar ro. Ban ab jingkang ha kata ke temple ke jong ban shu yang na bar ban shu ab jingkang kal ab yang yang a. Wong ni ke jinglong sim ni ke jinglong do ni ke spa ke po ke nam ke buram kam dan jingmut yang ala dang am yo ya me. Ndai bangan yo me tang bangan shu yeng ban ab jingkang ban long tang shokidar la biang ong. Ding ta kwa abang ifi balarangi don ha ka presence ka jong blai kadon ka jing kemen pikin mau em ha ka por ba kani ka jat ben riu ka jong i ka ya kemen hado kata ka jing kemen ba kan jado kan pikin mau no ka por jong amit pol kikin thai kham tam ki lok kami kim don por sho ban kan mau ya ka yeng ka sam ban kan mau ki khon ki ti ya ki tanga ki jong ki namar bala kan de bala kata ka men sim ban ya lek tap vote Yau Ahmed Paul. Ya tiap orang simit ru sepisi orang melai ka jingken de hoi ka tu ka por pat yo i ani ka jingken de bandau la job ma long ba ar nga trai ba ba wan pai ro ani ki kwa ba ni i nado airport ki ya up ki brio hado mandapoi hai hado ha mau lai sendan but kilong kemi ngai i ha tu por nga kan mau ani ka jingken de ki chuki ki ken de ki a shot ki kemen i komba Ani sisa la long kum ka era ka ba plah do kata ka cing kemen dan apa yang ki kilik do ya ki ta kedup yu ki da kemen hado kata ki klat no ya kata ka jing sngo per jat men rio baro klat lut ta ka bu deu la klat lut namar haba uwan namar kata ka jing kende ka pen klat lut i ta ki baro bagum tawan hado hamadan he maulai badang tak la don ka jing shat ka jing kemen dan ki bela ai do ma ki lot no wat ya to loket ksiar ban ai ngas ngau ba tang yu breu ru kat tu teh. Kende klat lu ki baro kat no tam ladangi i le yu blai. Bar kade ka tangi klat no ki jinglong jong perthai. Klat no ki mengidon. Klat no ki baro bagi kloi ban ai lut ki baro naga ban tau blai. Badeng ta kwa abang ifi. Ladangi kendo yu blai ngim kemau syu eno ru. Ladangi dang kemau eno am ka beneng kanum dei ke jaka ka basngu tenat nge kwa abang ifi. Nama ladangin ang kenmau ya kimi ikpal ni bahayang basam ladangi lewat ya ki habeneng syubuk ladak imdan habeneng finso kumno. Ani ipa jonga imdan pelang hang ni. Ani ime jonga imdan pelang hang ni. Tetapi nang kenmau benreu hi, tetapi nang kenmau hi ya ki breu ngakwa abadang ifi ka beneng kanum dei syuk ka basngu tenat ifi. Kena anda fila poi syabeneng, lada fidana kata ke jing selok ka batu trai. Kadon ke jing selok juga jing kemen ka ba kende hado kata ya ka film kan mau syu eno film tip breu syu. Ngaka abna film kan mau syu. Namar ha ka jing i ke jong fiu trai, ha kata ka buram ke jong ka jing pernai ke jong. Ha kata ka jing tenat ke jong laklet lot ka perthai bora ko laklet ikumi kpa, laklet te ke bi ba thon. Ba findan hang ta fin syu kan de ka man sim. Dei tau David usung tho ini ke wai ong lada. Ngayo yu trai. La biang ngan yo syong ke temple ke jong ngan yo ban ya kran ba du ngan yo ban slok ba du bangan kemi ya kata ke jing internet ke jong trai ke jing bah breu ke jong ya ta ka buram ke jong mam kwa syu wat ke jing long sim ke buram perthai baro kamlong eru am badai tau pol ong hini ke baro bang adon ngan yo ki ba kalong sentrum ke nyot maru ngala yo trai badai ta ka banong ifi la fi yo trai fi yo ya kata ke jing kemen fi yo trai fi yo ke jing sep fi yo trai fly yo ken ya kata kabagaman sim jo fi ka trang to ai findan ngene ke jing slok badu trai namara ka jing slok badu trai kadon ke jing kemen ai bu finya slok badu blai balada fidan kene ke jing dei badu trai fi wan kene ke jing slok en finum kwa shu ban mi na kene ke jing slok deng ta ki jeseng ki ba sao san riu kan ta teng habakadon shisha ke jing slok badu trai kwa shu ban kut ngakan mau kadon ke jing seng ka ba ngalik kran chi sin kadai dan duk lai baji ngakran duk pra baji damit lai baji janmit duk pra baji janmit ngakran ni ka tien ka jong blai bat ngalah klet ya ka por ba ngilai klet lut ya ka por dan apa yang jongki ka ban lik pai seki shnong ge jongki bat kita ki nong penyat jong ta ka jiseng ki lai sngo lengo adu kata la dai kui jiseng ki la mi la kami namar ki ha ban ya da ka kejat lai sau kan ta ban poi sha ka jiseng
Kadai syak kendong ba, syadi syak hab border Assam. Manrai namar ba, kadan ka jing slok, jong ka jing kemen ha kata ka jing seng. Kiklet ya kata ka sinong ka jong kiklet ba hab lai ben ya da ka kejat, kiklet ki ba hab ben sitom yal di ben ya kata ka jing dom jong ka miet. Kila klet lo barakot. Namar ba kidan ha ka jing slok jong ka jing kemen. Kim kan mau yeng kim kan mau sem. Kim kan mau sinong kim kan mau kon kan mau kti. Namar ba kidan ha kata ka jing slok jong ka jing kemen. Bar ngai. Haba pidan ha ka jing slok ba do trai am, pinom kan mau tak dia ka por. Penyok ban pulih ke ketien, penyok ban duai, penyok ban ya slok, ban ya keren, ban ruai. Finam kan mal da fidan shisha kata ke jing slok jong ke jing kemen. Patu penmelin dia dia kwa ban ong fi. Ban wan sya ke jing slok. Mau try kwa ban ya slok bat pi. Utrai kwa ba undan berengkat bat pi. Ngakan mau ni kapor ya ka Mary, Lukas senang ba shipo. Kani ke ya slok bai bat utrai. Hoi ka Martha ka dan nang ta ba ka da Bishni ya ka Mary namar ba ka shushong ya ke kijat jong trai, ka khlam trai ka no ka kam. Ka Martha ka bon kam man shet jing shet na ka man utrai am hoi habulu yo snow ba kani ka Martha ka complain hoi penrem ya ka Martha an rewang ka Mary ka lajit ya ta ka babahatam namar haba ka syong ha ki kijat jong trai ka sngu tholut ya ki jingmut ka jong blai ba dia ka plan ka jong baro ba dia ka ka ban saja nang tash khamat nga sngu ba ka Mary ka da snap ba ka da sngu tholut ka pediang ka trai ong ka selong tam ta ong gom ta trai kan selong to trai to Pag saja kumta, pat ngan sale kumta, bat kan salong shisha kumta. Kin sa kem nga, kin sa penstom nga, kin sa sanar pnai nga, bat kan mau Mary. Ngan sami pat aga sengi ka balai, tak nawat num du men sim, ngan sami pat. Wanam syep tieng mo, sibun kin sa syep tieng kata ka sengi, sibun kin sa len no yang aro. Han ripi wanam syep tieng. Ngas no kata ka de ka ji keren ka jong Jisu, bat ka Mary. Bat ka syong ban snap, ya ka tin ka jong trai. Kaya selok bat bagadan kani ke jingkimen bakal aklet lut baro ya ketegi kam ki jam ya kaban penbiang ro ya Jisu tadai ta ko aban ongi fi kani ke sngi namar kani ke jing selok am namar kani ke jing keren de namar kani ke jing pulut por ke jong ka Mary ke ba utrai tadai ta fini bahadin belasa nar pna utrai ro kadan ke Mary ha kading pna ka Mary ke klampet no nang ta ka Mary kam sim lasa kamano kum lasa kama kita ki wei pat gisenran rei kada don bat kada up hangta Marka tip ya ke kaban saja. Marka tip ya ke ka utrai. Ulah dap keren te, utrai ulah dap batai te. Bat ka kam simlah le ran. Nei kam simlah syep tiang. Kala don hagi kijat ki jong trai wat hadok kading pernah. Dering tala dangi ngiyat apa ki jing ki jing le jong ka jing em. Lanang gidon ha ka jing slok beru trai am ngi kemen bet. Lawan sya ka jing tenjo, lawan sya ka jing ketang le ne ka jing Sngosi ki jing le ka bakat no ngin kemen namar bangila don lupa ka jing slok ka jong trai. Tadi ta ngakwa abnong fi la da fi la slok bro trai. Ka ktien ka jong blai ka ajing kemen. Ka ktien ka jong blai ka ajing kemen. Bar ka ajing kemen ka ktien ka jong blai ka shibun ki jing kular. Ka don shibun ki jing kular bar bangila tip ki jing kular ka jong blai. Ngilong ba ki ba kemen namar. Ka jing jar jong ki long ki basting ong ktien jong blai ba ka long ro tang shipor ong ktien ka jong blai. Mengitip ngin light na ki jing jar. Ngin light na kita ki jing le baro ban ngin salong ki breu ki bela kerku ki jong blai tadeng ta to ai bo fin long ko David ai bo fin long ko ka Mary ka ba shong ki kijat ki jong trai ban ya slok na mar ka don ka jing kemen ha ka ta ka jing slok to trai kerku fi ka ni ka pot bo na ai fi ka bor fin yo ya slok bo trai ba fin klet noi ki jong ni ka perthai jong ki jong ni ka do ka jing susi jing tang ki jing le ka jing em ka jong fi la fi don sha ka jing slok bo trai fin i ba ka jing em ju fi kan kelah Fisha le ben hau lok jang fi fisha le ben haki breu na fisha e ben fisha nyo ben pidan haka jing dok ke jing kerdo jang ka jing im na ka ba kumno ka jing pang di stam la te fidan si sha haka jing slok bet utrai kadang ka jing kemen haka ka jing slok ngai tran ker khu fi ka ne ka por wan ai bor fi ro pin wan ka jing slok haka ne ka ski ba nang ni sha khamat pin na pulut por ban ya slok bet utrai ni ne dwai ne ka por menta trai ne ka por nga ai ngu ye me bang ne ka ktien ka jong me trai ka khat egi Sya ka jing selok te trai. Bat ha ka jing selok ka don ka jing kemen. Nga sngo nga di ka poran si bon na preng jong fi pidan ka jing sngo si jong ka jing em. Pila do no ye ki ba it ki ba ton ka jong fi. Pila do no ini kon. Ne pila do no ini ka kemi. Ne pila do no yung new tengah jong fi. Uba la aba ya fi. Uba pen biang uba pendap ya fi. Fi menta fi guslai kini ki kon ki dang ret pi ong da ka eipat ngan besai ki. Ngan le kum no. Kawan ka jing sngo artatin ha ka jing em shibun ki jing keli ki mi ha ka jing em ka jong fi ngan le kum no pat menta mano ban sa mano pendap ini ki kon ngakwa banong fi ka ni ka sngi ka mentau try cut fi ka jing slok
But have a slok bado blai shong hagi kijat ki jong try. Ia slok bado try. Na ka ktien ka jong u. Kadon ka jing kemen ha ka jing slok. But ngai utrai pendap ia kata ka jing don kam jong fi. Utrai un pen khia ia ka jing mong ka men sim ka jong fi. Un sop span ia kata ka download ka balapat ka jong fi. But utrai un iPad ia ka jing kemen ha fi. Lada fi dan ka jing slok. Utrai un le igi kamba. Ka jing yam ka jong fi kan kala ka jing gerke. Ka jing susi jong fi kan kala ka jing kemen. Kani ka badum ka jong fi kan kala ka jing shai. Ka jing yap kan kala ka jing em. Ka jing tim ka jing kerku. Wan ka jing slok utrai kwa ban slok bat fi kong. Kani ka jing ka wan menta mdei ban pen sneu ya fi. Rai utrai khot ifi lang bagani ka kubor. Ba fin wan ka jing slok. Film don por men shwa. Ban ya slok bat utrai. Film don por ban pule ka ktien. Film don por ban pulut por ban ya slok bat ha ka jing duai. Kani ka jing ja kan pen long ya fi kong menta. Ba fin wan ka jing slok. Utrai kwa ban thau thamai ka ba kan jaman sim ka jong fi. Kwa ban pen em ya fi. Kwa ban dap fi da ka jing kemen. Nam ta jong fi barok ki badan apring jing jing pang jing stom jing le juga jing em wan ka jing slok. La fi ngosi kan no fi wan ka jing slok fin don ka jing kemen ka jong trai. Ha ka jing don ka jong trai ka don ka jing kemen. Ha ka jing don ka jong trai ka don ka jing light load. Ha ka jing don ka jong trai ka don ka jing em. Ka don ka kamba ang kwa banong ifi. Hallelujah. Try khot ifi. Shagani ka jing slok jong ka jing kemen ha ka na ka sngi. Ha ka tengu jisu nga duai nga aingo. Amen but amen. Utrai uit pelat ifi. Wan shagani ka jing slok sedang man pelut por na ba utrai. Bu ika por men step, bu ika por men miet finyo banya keren batu. Dam ki khose duai, dam pelop duai, riam khamat jo blai. Badawa pipi don ha ka jing slok. Ngangat ka na ka jing slok kan wara ka jing kemen. Haga jing em ke jong fi utrai nong ai bor fi ngin sekindo bat fila anwan ro banya kendo ingi hang ni po apa nong thamai ka prayer center jong ka potnat ni dan hang ni baro istio na do sngi bar haro sngi sa jan jong ka tayo fila an phone ingi ru ngidan ni banduain ta ki pang bistom ki badan jing jing le haga jing em phone ingi ngidan hang ni ban karkhu ye fi ban shakri ye fi lang ba ka tien ka jong blai bat lang ba ki jing duai trai karkhu fi ngin sekindo pat kolai shibun amen.